Kabri pi baru akan ke video ngaku aban batai pi syapang ki santali ki genuine earning apps ki ba pila aban install ban penon kam baru ban yo pocket money tak ba penon kami kini pi yo side income bat wanom syania than tang hakini le kiwei kam ki badi ban le ru re kini ki long tang ki side income di kidan santali dangi pe yo baneng kong ka kerteng jungu kadai Google Opinion Rewards. Tidak pi install ya uni Google Opinion Rewards na po Play Store. Pila ban le survey nomor uni app udah ubala ada ke Google hi. Ulong si 4% safe but ubala ban syania. Kidan gijat survey ba ban le ka rukom jubab kilong kiba lyngkot nang ta ka survey kan ïadei bat kijaka kiba pi julit kai kiba pi ju jait cekai ki cakap ba pipoi nang tapat dia ya ïadei ru bat kitiar ki ba pi jupenon kam bat ka jingsiu pat kalong santangka hadu laipo tangka na kawai ka survey hapo Meghalaya khamtam hapo Shillong pinyo ya ki survey ki ïadei bat ki jaka ki ba pi jutit jingtiet ki restaurant bat ki dukan shnong dukan marbam haka ïadei bat ka jingsiu pada lada pidei ki Android user pila ban yo ya ka Google Play Balance tina ka banta ki iPhone user pan pila ban sei ya ka pisa bami nang ni syaka people account tiu new app ulong ubabyang na ka banta ki khana Pule henrei shem la kular pat ban pynriewspah ïano reno ka ba kongsan ni kalong ba udi app ula ban ai pocket money ya ki ba penon kam but ulong safe but long genuine TU app ubaat pada udah app Misho lara pi penon kami udah app Misho pila ban yo bisa kambun nomor ba undi udah reselling app te pimdan kam ban bu pisah lane ban invest ke pisah how ni app Misho ke basong tenat kalong ba pila ban yo pisah kala pemban dah ke ba penon kami udah app hakanu kur company yo pisah kata kalong ba anda pila ada ban register ban login pila ban tiar pila ban dir kiwei pinjit iktiar kum ki jan kinap ki tiar yang tiar shem ki jingta jingpin nata pila ban share ki WhatsApp group Facebook group bat lada ki beri ki tiet pinsayo commission habong reselling app kemut ba ya katiar ke ba laidor hakan hauni app Misho pila ban bu dak dor lajong tika profit margin jong pi kala ban long nadu sispa tangka hadu san spa tangka na kawika order ha Meghalaya ngi jupan kam haya udi app Misho bat kum juri ka WhatsApp khamtam ha ka ba lalong kum kawai ni ki platform ka bang yarap yangi bandi kitiar kitar lani ki jor ki jab te ha ba ide ba kan video pada kumongong pi lyngba ka WhatsApp pila ban share ya ki tiar kitar na kaneka online shopping jong komisio ba pila ban yo pisah bat ka rukom siu kalong bebet syabang tenda pila yo pisah nang ni ka pisah jong pi kan sa poi syabang jong pi hi uniu app ulong ba byang ba na ka benta ki kenthei ki ba song hayeng ki khana Pule bat wat na kamenta ki battery office ru jinghikai ru kumjo pila ban yo side income da ka ba penon kam yo uni Misho app bat kajing yo pisa kalong ha kajing tristom te dengi ai pada su app ubalai ka kerteng jungu kadai task box now new app pila ban Kamai da ka ba install ye kiwei pada ki app pihak ban pendep ye ki task ki bered manishim benta ki survey nang ta lyngba jong new app pi Kamai ki points bat kini ki points pada pila ban convert lani ban penkala syaka PTM cash lani mobile recharge hapo not this India ulong popular ba new app bat kumjuru ka kan thuplang ya ka Meghalaya di nak takadau tada pi penon kam pila ban yo side income lani pocket money kan mau ba pinam yo bun nang ni
pi yo tang I pocket money lyngba jong ne app ki freelancer ki babon hi wat ki bana India ru ki Kamai kumba arpo hajar lani silak si benai kata ka shong ha ka skill pada ka shong ka skill kat kum ka jingla ka jing tibet ka jong pi la Kamai kambun but ka pisa bayo nang ni pada ka salai bet shabang te uni ulong babyang ba lada ki samla jungi na Meghalaya ru ki persang ban penon kami yo ne app pila ban yo side income lani ka pocket money hakabede beru app uba san pada ka kerteng ju kadai winzo app te uni app pada ulong kerpang na ka benta kitu ki khna ki ba song tanat malak kai game baling ong komta na marba kumngi bomju song tanat ba ban kai game ngim danang ba bat bunsin ngilim reki ba song tanat balak kai game pada ki don ka buj ki shalak ki tip ki start ki pei phang ba tena kata daw kalong kerpang na ka benta kitu ki ba ile kai game bat hang ni ngan ong pi ka don ka rukom ban tap bisa ka ba pila balai deposit ibarat na tapi sayo cash reward ka jingkamai jenang ni pila ban transfer lyngba UPI app but kawing aku ban ong piang di ka ba kham kong san kalong ba uni app ulong rezeki ya kar komba lara phimnang pidu pisa pithep khambon mot philem te lara phinang lara phila ban penjob ya ka game te phinsayo pisa hanrei persang shada ibarat lara phikwa bar wanom shania teli telan hauni app namar ba ngong pi kalong rezeki but sakawai hiru shoban kut gani ka video ngaku abang ipi ba kani ka video ka thumu tang ban su pentip ipi ba ki don kini ki app ki ba phila ban Kamai ban yo side income lani pocket money handai kam shem la thumu pade ban pynriewspah ipi